Floss Multi Specialty Dental Clinic kabadai kecaka jing sumar peniat kabadan hayau dak laban hadian balala ban peniar bat penbet penbiang dak kitiar kitar ki bolong kat kum kejing dawa jong kapor ka bamanta kandang kamla shu ban ai ka jing sekri ka wapura si pai ba ki jumat ki jing pang peniat pa per hakalai pu terik risau arajar akuwei u chief executive member ka KHDC uba titos w khain non lei ban pli pai ba ya katai kecaka jing sumar peniat kabadang sudah ban peniar harengkat ke jinon lang ki doktor katai ka klinik bat ki bahieng hasam kat kum ke jingtep ke boyo lum harengkat ru ban yo ringdur kani ke caka sumar kadai ke caka jing sumar beniat ka baningkong hanong ba shillong ban biang lod baro ki tiar ha kani kalain lalap shushu na ka jingdon jong kani ka Floss Multi Specialty Dental Clinic kani rap sibun ipai ba ban light na ka balik pha sumar dile di sabar ka jala kuman super tip sapang ke doktor khain kadai ke bala pendep ya ke jingpuli na ka Rajiv Gandhi College of Dental Science Bangalore bat ban pentibit shushu yaldi kala pendep ru ka postgraduate program ha ka mastership ka aesthetic dentistry na Columbia University College of Dental Medicine New York ta kanika por na kalian ke congang na pau ke jing sokmen bang New York ban kap uni ribbon kum kadak ke jingpuli ya kanika multi dental clinic jong i fin dari Shanghai kita jing dalam jong i mi pa men para bayi hasem bagi perlok barok dan kap ni ribuan mah dari mas mantap halo congratulate ya fin dari Langkai belum kum i parai jonga bang yo ban play kani ka multi special clinic dental clinic ka bah kani ka clinic kindon lut ki specialty barokai nadu ka kamde ka tangka normal dental clinic re kindon ki weru ki belum specialize kum ka implants kum ka ban le ki pediatric nang ta baro hi ki jaj jing sumar ki bade ya ki benian kamu kala don be hangani ka clinic ngatrai kan dei ko we na ki clinic ke ba ningkong hapo kanika state ka jongi baganika city ka jongi bangas ngoban ai kublei ya event bat ka family ka jongi ki bala la ban job yang ni challenge bangai i ya ka jinglong shenrang mansim ka jongi bat ni so sarong na kaliang ka jongi kongki bayi yang hasam ngaru kumu nong yalam na so sarong ya i ba ila ban le kat kani ka klinik marwe kam de ka kam ka basuk tekani ka pen i ka mansim baki samla ki jongi ki balong kongki ki profesional ba ki la erkat dor bat ki we bat ki klinik ki badan sepo ke sabar ke state ke jongi ngalawan ki dental clinic ki badan sabar kum sepol kata ban ngai i ba kani kala kham tam kani ban bani kini ki dental clinic ki badan sabar tengah soban congratulate na kalian ke jonga so comment ban dekat ni kesngi ban ngakermen ba kan long ke jing yarap ya ki pai ba jong ka ni ka state ke jongi kham tam jong ni ka caka ke jongi bakim nundon kam syu ya ka bakin le sabar ban pha sumar hak bajing ya dei baki beniat handrai ki jingdon kam baro lala ban yo hagani ka klinik ka khubar ka banga ai she ki wei pat ki samla ki jongi ki ba longkum ki doktor ki badan hai la ki jong ki specialty jong ki nga penslur ki ba ki de ban mi syakmat ban sedang kum kini ki kenja klinik kanang ba kan long ke jingerap ya ki pat ba jong ke jela ban yo e ke jing sumar ko biang kum mangalaong ba kan yarap iki bri ki jungi bakinum dan kamsyu ya ke bakin let sabar henre kila ban yo e ke jing sumar tang hapo ka state ke lojong